Mesin jam dah ketenat penyai election kata ban e no yenoru kamtam ya kitemen bala palat prapo snem bat kibadon jingduna ki dkhot man klam da thep ne pendon kam ya hok thep vote jongki kata dak bapen biang e jingdon kam hadu hayeng kala Sdang haka khat san tarik urempang arja arpulai hakani kesngi kum ke jingya lenti syaka election MLA arja arpulai kapan long ka arpnyau tarik mentau penai kitemen bat kibadon jingduna ha ki dkhot man nakal langki district bat ki constituency ke jela kila yok ban pendap ya ka hok tap vote jongki ka office of chief electoral officer ka jilla Meghalaya kala pha ya ki kenhon na ki district ban penbiang ya ki tegi jingdon kam da ka balai hadu hayeng ba ki temen bat ki badan jingduna kin yok tap vote lengba ka postal ballot ha ka ni ka election uba khar ko ngor lo yathu ba ki dan khandai hajar khandai spa khandai punyau teli ki form di bala dap pendap ki badai na ki nong song snong ki bala palat propose nam bat nrio jar lai spa lai punyau teli pan ki badai na ki badan jingduna ha ki dkhot man Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. But commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Even after so many years, Meghalaya only has one government medical college. Is this the Meghalaya we want to leave behind for our children? It's time to speak up about the issues blocking Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya. Kajing say so ha ka rap ka riang ka jingmen ya kinong rap. Anda la pentre kam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka snem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Ha ka ne ka apnyo trek urempang Shan ya ka sap jong pi ha ki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC.